Ka jingïakynad hapdeng ki nongshong shnong kiba na ka jylla Meghalaya bad Assam kiba sah ha khappud ka dang ïai bteng haduh mynta ki sngi. Bad hynne ka sngi ka 11 tarik u Jymmang 2023 ka la mih ka jingïakynad kaba jur hapdeng ki jaitbynriew Khasi Pnar na Khanduli bad ki jaitbynriew Karbi. Ha kane ka jingïakynad la ïoh jingtip ba uwei u nongshong shnong na ka liang ka Karbi Anglong u la mynsaw bad ka kali jong u SP ka West Jaintia Hills District, u Bah Chemphang Syrti, ka la shah kawang maw bad julor malu mala. Halor jong kane ka khubor, khnang ban shai la ïoh ban ïakren bad u SP lyngba ka phone. Mynne ka por ba 1 baje shiteng em to. Ki don kiba mut ba thang ïa kine ki trep lyngkha kumto kan. Te ngi shu suspect ba dei na poh Assam nangta hi. Hadien nangta nga mut ra ban wan shane, te nga ïoh khubor nangta te nga wan sha Khanduli kan. Okay. Hadien ba la wan kumto te nga la, kine ki Karbi bad kine ki na Khanduli bad ki la ïa sdang ïa shoh kan na ka bynta, na ka daw jingshah thang. Okay. Kita ki trep. Ar tylli. Te katkum ba ong nangta na poh Assam, na poh Hamren te uwei u la mynsaw ba shoh kine ki Karbi. Ba shoh kine ki nong Khanduli kan. Ki ong u la mynsaw. Te hadien nangta bad te shiphang te nga la ïakren, nga la pynlong meeting bad ki te ki la ïapra noh kan. Nangta sa kat ma nang don hapoh BOP Meghalaya jong ngi kan. Sa wan u SP bad i DC nangta na poh Hamren te nga ong ban ïakren para SP, haba wan SP wan DC te nga hap ban wan ban ïakren. Ka dei, ka dei. Da wan nangta pat te ki dei ki don kine Karbi kiba wan da ki tiar pynmynsaw im tu te mut ban ïakren um lah ïakren shuh te nga leit noh te ki kawang maw ïa ka kali kan. Ata. Okay. Te ka kali ka jong phi ka la julor? Em ki ïit ki windshield kumto mahap ra, kumto ki kawang da ki maw. Okay. Na dien na khmat kumto. Kane ka dei ka kali official car ka jong phi lane ka kali kaba dei beit jong ka police department kumno, namar ngi i ba ka dei ML05. Oh, em ka dei ka kali ba shim requisition kan, requisition. Okay, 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 okay. Ka dei ka la long official namar ka dei ka, ma dei kaba ngi shu shim requisition kumto tang kum ba leh kiwei ki SP. Hooid. Kumta. Te ïa mynta ka long kumno pat ka situation shatei, ka don ne em ka jingïakynad hapdeng ki Karbi bad kine ki nongshong shnong jong ka Khanduli? Ka jingïakynad ka don wei tang ba na liang jong ka Assam nangta ruh ki control, mane ka liang jong ngi ngi control kan. Okay. Te ki force ruh mynta ngi la kham pynbun, na ka liang jong ki, ki pynbun ïa ki force mynta kan. Okay, to, to, to. Haduh mynta te kumno under control ïa kumta. Okay.